haka bedai bat jingbthei ka jing token haka bedai bat jingbthei bom kabla ja haka jaka bapanan kam kadhar construction company DCC hajan Shymplong East Jandil district kabla ja min haka kat santri gubanai no pra archapsan haka jingbthei lang ki pulit jang West Jandils bat East Jandil district ki pulit layo ban kemno sar ngut ki brio ki bla suba donkti ki bla shakem ki dei ki bla tep kerteng kumu isei sungo arkunai snem kerta ubana kashnong minso b baha papo ka police station Jowai West Jandils district but way pat udei ba kerteng u em baha ladong arpsan snem kerta ubana kashnong Shymplong baha hapo ka lom shnong police station East Jandils district Yekitei ki pelakem ki pulet menta kasngi ila ra yeki shak yeng bishar badan buram ha kapa ka yeng bishar kala ailat nrew sngi baki pulet ken pelong ka jing tok ken ha ka bedai bat ki we ru ki bala suba donkti ha ka kam biang ha ka jingbthei bom hajan Shymplong ki badang petri hado menta nakalyang katanat pulet ka kentu balada don mano ki badan jingtip ya ki badang petri ban sngoba banai jingtip mar sha police station but ya ki ba pentip on bure ya ki kerteng bat on ai khusna me ki kumban shupai din ka kurwo khubor palapha du superintendent of police East Jandil district benhau banai no pra arjar pesan kayatho ba ki pulen ki lakam ki arngot ki brio belatep kerteng kum Richard Suchen laipu isnam kerta bat u pin shatbor si saupsan snam kerta kibana shnong Shymplong East Jandil district akabala kenno donkti haka jingbthei bom haka jaka jong kadhar company a Shymplong East Jandil district Longru bakat kum ke jahar pelayo priang halom shnong police station men haka khandre tere no pra kapin pau paha ka step senya jong ka santrek haka por kum ba kan arshipo abaje kaladan ka jingbthei bom haka we ka jaka jong ka dhar company a shnong Shymplong but shem bala penbthei da ki bom ID haka ba ko we ka kali ka bade ka trok kit jong ka dhar company haka ba ka kali kala julor Henry shimladan pat ka no ka jingja min saw haka te ka jingbthei bom ti halor ka ni ya ka jahar la register halom shnong police station hapo ki kendon 109-1 113-1 113-2 113-3 326F 327-2 jongka BNS bat ki kendon jongka Explosive Substances Act Shushu hadir bala toket yu Richard Suchen bat upen shatbor si ki pulet kilalap ksa shushu bala donkti ru ki arngun bala tip kum u isei sungo bat u smiki tongper ki bala yasalalang ban penbthei yu te ubam ki khubor pulet ki athu shushu ba u smiki tongper u dei u bala lam khman haka be dei bat ka tei ka jing penbthei bom ha Shymplong u dei ru u bala shatwet haki pulet halor ka weipat ke jahar bala register hapo ka Pokso Act Clearyat Women's PS case number 45-9-23 US 376-3 IPC RW3 A for Pokso Act but udeiru udukhat jongkaseng king atiar bala kenbean ka Neutrap National Liberation Council HNLC but u isei sungo pan udei ubala shatwat halor ka jingbthei bom ID kabala ja ha police reserve ha clearian men house nam araja pulai but udon ktiru saha ki weipat ki kam bamman ong ukurwo no superintendent of police Vikash Kumar IPS